Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Mynta ka sngi ngi kwah ban pynshai khyndiat ba la poi kumba 266 ngut ki khynnah ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District ba la poi sha Delhi, ba la poi ha district. Bad na pdeng jong ki kiba bun hi ki don ha ki shnong bapher bapher, ki shong ha ki quarantine center ba la pynkhreh ki shnong, bad ki don ruh kiba pynkhreh ma ngi na liang ka office. So far, ym don any case, positive case ngim pat don. Ha kaba ïadei bad ki khynnah kiba dang shu wan, lane kito kiba long ki case kiba mynshuwa ruh kiba ngi la leh test 261 kito ruh ki long clear, ym don ei ei, te ngi dang don ha ka safe zone. Ha kaba ïadei bad kine ki khynnah kiba la leit sha ki quarantine center, lada dei ha ïing lane kiba don ha center jong ngi, ngi shu kwah pynshai ba kito kiba don ha center jong ngi, so far, ki bun kiba la dep ki la leit phai sha ïing. Bad kito pat de kiba don ha ïing pat de ngi shem ba ka don ka issue namar ki don na pdeng jong katto katne kiba ngi ïoh jingkheiñ kiba maintain ïa kato ka home quarantine. Hynrei ki la leit shang shane shato bad ki la poi sha Assam, ki la poi kylleng kylleng bad ngi don ïa ka jingkheiñ jong kata bad ngi tip mano ba leit shano. Shuwa ba ngin ai ka medical certificate hadien 14 sngi, ngi dei ban ïoh ka certificate na ka shnong ba kine ki briew ki la shong shisha ha shnong bad ha la ïing bad ki khlem shang shane shato. Tad haduh ngi ïoh kata ka certificate, medical officer jong ngi un sa ai ïa ka green signal ban hooid, ai ba kine ki briew ki la dep ïa ka quarantine. Te ïa kito ki briew pat de kibym bat ïa ka quarantine period 14 sngi, te ha ka sngi ba ki leit shano shano, shu buh ki la dep ar sngi, lane ki la dep lai sngi, ne shi taïew. Lada ngi lap ba la ki la shang, ki la poi kylleng ka pyrthei. Te ïa kum kita ki case ngin da ïoh, ngin phah sdang ïa quarantine for another 14 days. Kata ngim banse ban leh namar ba bun palat ba bat ïa kane ka rule, bad ngi shem jingeh na ka liang ka district ban, you know, ban pynthikna ba ki briew kin shong khop. Hynrei haba ngi tip pat de te, lada ngi tip beit, ngi ïoh jingkheiñ katno phi move man ka sngi, phi ïaid shano man ka sngi ngi tip. Te lada phi ïaid tam ïa ka 100 meter, te mut ngi lah ban file kumba long mynta, la don ka case hangne hapoh Umroi Cantonment, uwei u briew shipai ba trei hangto, ngi la dep file FIR. Te ka lah ban long ïa kiwei ruh kumjuh hi ngin leh, ngin peit khmat sha ïano ïano, ïano ïano ba ïaid lait ïa u court ngin hap ban sa file FIR. Bad kiba ha ïing ha sem kin ïa tie up lane kin ka shnong hi kan peit ïa kato ka ïing. Ba lada don kano kano ka jingdonkam kato ka ïing kin ïarap lem ki para shnong, ki para nongshong shnong na. Kata ka dei kawei kaba, tang kane hi kawei kaba kham long important mynta ka taïew, kaba ngin kiwei pat de ki usual, ka long ban maintain social distancing ha ïew ha hat, ngi shem ba mynta ngi la shah ki ïew ban plie. Ym dei ka ïew weekly market em. Ngi shah ïa ki dukan ha shnong ban plie. Te hadien ngi la shah ïa ki dukan ha shnong ban plie, ngi shem ba ki briew ki dang ïaid kumto, kim deng mask, kim maintain ïa uta u social distance, kane baroh ka pyni bieit ïa ngi ka district jong ngi namar ba ïaid hangne ba ïohi ba bun. Te kane ka pynlong worried ïa ngi. Bad mynta ka Nongpoh bad ka Umsning, kine dei ki jaka ba kham bun dukan. Te ngi la pynbeit bad ki nongpynïaid jong kine ki ïew artylli ba nangne shakhmat ngi from naduh Monday ba kin plie kawei dukan, khang kawei dukan, plie kawei dukan, khang kawei dukan. Khnang ba ngi lah ban maintain social distancing da kumta hi. Ka long natural. Kawei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ka sngi hi da phi leit shano shano phin shem hi ba ki briew kim pat deng ka mask. Ngan ong ïa phi ngi don ha transit. Ngi don ha transit. Te ngim dei ban shim sting ïa kane namar kiba bun ba ïaid ba ïeng nangne na district jong ngi. Ngi dei ban shim khia ïa kane. Ngim dei ban long leh shlur than kumba long ha tu ka sngi ki briew ki wan ïaid nangne, ki tip ki wan ïaid ki state nangwei nangwei. Te kane dei transit kumba long ne. Te lada kumba na tu sngi la ïoh jingtip ba don uwei u briew ba na kawei ka state u la ïaid na ka state jong ngi, u la cross shapoh Ratacherra, na Ratacherra u rung sha ka state la jong bad hangto la test positive. Te na kata ka daw ngi request ïa ki paidbah baroh sngewbha ban ïa kit khia. Namar ngi don ha ka transit, ngi dei ban shim khia ïa kata, ngi dei ban sumar ka blik ka wan ka ïaid ka ïeng, bad ngim dei ban shim slow. Ngim donkam ban ap haduh ynda wan ka jingpang, hynrei ngi dei nangne shakhmat hi ngi hap im bad kane ka jingpang. Kane ngin hap ban sdang ban im bad kane ka jingpang, ngim lah ban set sah ïa kano ha ïing, ngim lah ban khang sah ïa ki skul, ngim lah ban khang sah ïa, hadien na bud ngin hap ban plie khyndiat khyndiat khyndiat, ngin plie man ka taïew, ngin plie khyndiat khyndiat. Man la ka lockdown ar taïew la thaw rule biang kiwei kiwei te. Kumba phi tip hi, lashai ka sngi, ka sngi khatduh jong ka lockdown ba lai. Te kan sa wan sa ka lockdown ba saw lada ka don. Te ki rule kan change biang hangto. Te ngin sa pyntip biang ka dei lashai te. Te